Katim ka ba ya ka bala aya nga mane sama kan ke jamir kalong shong ma ki jat jong jisu ban bread no ya ki jingket bakia baro shong ha ki jat jisu ban bread no ya ka jingket bakia baro kani ke kintian shong haba ime i khot engi i pa i khot engi ong kun ale hani sipang habini wan ni shong ba kani kintin shong ka thoye ka ka jimul ko ong nin sngap nin ap ayu ba ime i pa ki dan man ong nin sha skor ka ka ba ki dan man ong ba kani ka ktien ka jong play ka ba ong nin shong ha ki jat jong jisu nin ap ken nin sha skor ken ke ka bo jisu dan ban ong ni ha kani ka janmir bat kani ka janmir ka khat yangi ban bread no la ong bat kani ka kentien bread pan kamut ya ke ka bangin nim dan kamshu ni bread no bat nim jule chimbyang ya ka jaka ka pingila bread ni bread no si sundan ban inwan pai chale yeng daka jingkit ka besting namar ngila bread no ya kata ka ka bangin deju ban kit ban rapan mat haga ni ka benta ka bamenta habnya phaina ka ktien ka jong play ka bo shong ki kijat jong jisu one but bread lot ni jingkit bakia baro bat haga ni ka janmet kini ki beshong sa dien jong baro ki beshong sa kadiang sa man bat baro kan baro idan ka jong ki jingkit ni wan hani ni nam dan i weiru i iban ong ngam dan jingkit ni dan la i jong kala panya per ka wei na ka wei pat i wei pan kala panya per ka jingkit ka jong ni dan la ka jong bat ka jing wan jong ni mentang ni kalong in wan bangin bread lot ikata ka jingkit bakia jong ha ki kijat jong jisu bat ha bangila wan ban bread ikata ka jingkit bakia ndangi me nang ni nginom kit shu ya tu balai namar ngila bread haki kijat ki jong nginom kit shu ngila wan ban IT lo dahu ngila shong hang ne mata support ngila ap ke ka bon ong yangi ngin sha score ke ka bon kren yangi bat ngin sngap ke ka ta ka jingkit ka bakia ka badon na ka renjang ke jongi ka badan ka met ka phat ke jongi ke ka ta ki jingkit bakia ka badan ha ka im ke jongi ka bangman la ka si bat ladangan ong hi naduk ki samla ki kena ki beret ki bong tak tip ya kata ka jingkit ka bakia minam ong dai ki samla ken thei bat sinrang ki long kemi ki long pa ladangan ong hi tongin rakti ki bong dan jingkit ru onam dan i wei ru baro ni dan la ka jong ka jingkit bakia hakan ni ka janmiet menta tang artali ki benta ngakwa bangin sam nakaktien ke jong play batang artali ki bentaru idan shibun ki jingket bakhya ki jongi ndai ngakwa bangin sim tang artali kita ki jingket ki bakhya ki badan ha ke jing em ke jongi kawai na ki jingket bakhya ha ke jing em ke jongi kabangim la banlan kadai ka jingkuslai kata kadai ka wei na ki jingket bakia ka jingkuslai ngimla banlan na ka jingkuslai don wei orang ba hakoi ke singi ka bangerang shong kan bilang ni akan mau ya kan ni ka sok team jom ka jingseng kan thei ka pen bet at assembly ni orang ba ongenga hakajing ngau jong pi ngau kumno ya kane ka jingkuslai ka dei de bandon hangi ngoong ya ila dangi kwa ningem kwa ru ka jingkuslai ka dan bai bat itai rang ba i ong pilat de ba teng ka jingkuslai kon ra ka jingbaha ka jing em ka jong teng habngi kuslai kon ra ka jingbaha ka jing em ngoong ya i kum ka tharai ka jing kuslai ka bon ra ka jing baha yong shu bo ta pi long jing seng ha yeng pila khot ka balang baro ka we nang ta le si pila mudur kin wan ki pra bangai de jing lai pawut namara ka jing seng yeng jing kin wan lai pawut
But ndah be kiwan ni ipun ban ter we kiwan kiban shibuan ba yong iku slai but nak kata kadang yong ayeng nginom pen krek pitang lai po ngin pen krek zam po ka ba ka batan man ya ka bedunai ong hab ni kuslai ndre hab ni ong le krek kum tai dap abiang dam dap i shatum le ndai ong hangai ka jing kuslai ka dei teng ka banat ya ka jing ba ngakwa bangan ngan ong epi ha kan kapor ka bangta ka bangin ya salang na ka tien ka jong play kumang ong ka jing kuslai ha ka jing em jong i ka don bet na du ki samla long kemi long pa ki samla ki don ka jing kuslai ya ka kam ka jam ki don ka jing kuslai ndang la pendep ya kan ka jing pule ka jonga kakam kabakum nuan yo kidon kecim perkat kuslai mentaka bahaban yo ya kakam kecim kuslai ban perkan imei ban ipa kela penut dekilat tentang ban kersyam na kecim puli haduk bangandala ban pendet dek bangadan na kecing anggur ndai nenta kakam nampak tip ngan yo kakam kabakum langan la langan yo ya kakam kabayade katkum ke kabanga ngala pendap ngala pas kata ke jingku slai kadoning badan ki por kabangila ban om bateng teng na bala kuslai palan bangem yo okam ki don ki babakalano niyo ibun ninom ya bun ketien ya ketanre niyo idan sipun baha tangan yo okam lada don bo om eki pin ayam kata ngan yarak kam epi kumta bat ting ki mi ki kpa dakaram isim bat ting ki de kalom kawa ka bikidan man yo ai pisai kita penban ka sulong tang ke jingthok bat ke jing syukur hakawai ka por udon we ukun samla jeng ki prab ngai jengi lak selem la pendep ya ke jingpule uyai ap ya kata ka por man yo akam Andre shim yo setia kata kakam. But when na kita ki officer, ong yang bat ngamla syuk ban kret de kita ki kentien ki ba ong hakmat jangai ong kong kun jok pila de ban puli kata ning ong ti ong lempat yo akam yo ong ibu application na hang no ho jelak persyang pun teli Henry empat yo ya kakak. Dia tahu officer di perabana jengi. Badan macam perkat hidup pakan mi. Kum kata na duk teki senam ki bakam menjua. Bat nanta om lada bila ban ai silap kakam la yo. Bila ban ai silap nanta kasih. Kemud masyai kakam kun jong pi la yo. Ngapet i berong la dengan dan pisah sila. Katakan deh hagi senam kat kendai spa, kendai po san dan kendai kendriu. Ong la dengan dan pisah sila. Dan ong yo pun yong tai kongan ong yo pun sim ya kan ikan pisah sila. Seng ya kakam lejong. Kata kadai kata kalong kami ka ayah kata ke jubam. But yung kata kamu pimpwa kan kejarap, ngong melengem pwa ya kejarap, tambah hak mensim, hak kata kemensim, kam syak kata kami ngong mensim kam syak ban le ya kata kam, tika kebakiran kam ban le, ngong ay bat itai kong ay kata kejubah ngai ong. Kak jubah ka bang ai ya uta officer uba ong ya kata nyin duai ya trai man la kapor ba unmi na rayem ni duai ya trai na du budang le puli ong trai metip ka kam na ka benta jung ba duai syaji et ba ha ka bakut ka kmi jong tau khana kadap tang de ka jing smo ko ong ai mu e blai na maru blai jubah Belen, iong blai dan kapor buong wat kirki ngan ai, bat kani ke jingku slai jong kata pelong kami
kajano manu kuslai ukon ro kuslai ka kemir ka kuslai dai hakabakun ublei ujuba kata ka jingkit ka bakia ka benila manong ban bread haki jat jong Jesu ki kemi ki kpar ki dan la ka jong ka jing kuslai ya ka bangin sepet benia kam hadian ki dan ki kemi ki kpa ki ba kuslai ki badan mentah ka ni ki jing seng ki ba phim tip ki khun jong pi ki dan hai mentah ki dan ki kemi ki ba kuslai ba ukpa ngimtip udan hai mentah lani dan ukpa badan ni ubom tip ba ukun jong u lani ka kemi ki kun jong u kadan hai mentah le siwi shong kai ba ki perlong lani udan ha ki jaka ki ba ulai seng tanat seng ba kataru kadai ka jing kuslai kadai ka jingkit ka bakia ka bangilak ban ong bat manu na pedeng jongi ki balak ban lak na kata ka jingkit ka bakia om dan manu balak ban lak ki bapu na ki khna samla ngatrai ki sengau tenat ban puli ya kan ki jing tu khana siapa ngajong Charlie Chaplin ngasengau tenat i wei kentien i ba u pendan kam namar ukpa jong ulong ubabu ai bat ka kemil jong u ka batia pang ngai hayeng ha jing tia pang pat ki jing kuslai ki badan ha ini kentien bo om pensa jing kan ma yang ha bang puli kata kat ba om ngakam sngau tenan ban ya ka Islam baki wei kenom yo I ya ke jing jau mat ngakam sngau tenan ban ya Islam baki wei pat kenom yo I ya ke jing jau umat jemaah habau berkat ya pau babat kat mi tat sini habau pet ya ka kemi ha ka jing tiap pang ka bakam la ban lek ban wan ban tre ban kata bala ban tim bahakan ni ka janmir ka ba mentar don na pedeng jongi ki balong kumju ki boong na kham sangtana ban yai ha uslap habang ajau ki umat abang ayam na ka bentar jongnu ka ba pidon hok ban le kata le si pi ong kham sangtanan ban ya ka Islam le si ki kon samla ki badan ha kan ka janmiet kin don ya kan ka jo ka ba ong kham sangtanan ban sya Islam ban ya da Islam banom yo iman man oi ki jingjau man ki badan ha ka kata ka GM ka jamaah ki jingkuslai ki bapan bab teng ka penlong bangin perkat habakat ni ke ban kan ni jing kuslai hatu ngan pai din ro na trai hatu ta ke jingkit ka bakhiangan kit saanga hatu kumukun samla kum ka kun samla jong ka yeng habangayo I kata ke jingkit ka bakhian hatu ngan shukit sa ya kata hatu ngan kit sa ya kata haka khli jonga lani haka terpeng ke jonga Tien ka jong lei ka ba ka jin sing kan thei ka la bu bread ye ki jingket bakia baro ha ki jat jong Jesu bakdan ki por ndah bala kuslai palan ni sya ya lam bakalano ni le ki parlo ki bah ka jing shisha ken ki bangi kwa lani angun bakin ya rap yangi bakin Kristen yangi bikin ai boring ni andre ni poi ban shik parlo ki ba smotenat banang tan yangi banang nyat yangi syabakam riat tak adu bengin kelep sendan ban bread ya ke jingkin how Jesu bat ke ai ka ba ikong ila dab ban puli na ka ktien ke jongle ngasro bakalong ke ai bentar boong wan hanga pi baro ki batak ki bakia ka jingkin kan ni ke kentien ka boong wan hanga Jesu ong wan ban shong jat jong bread kata ki jing kuslai jong ni ki kon sama ki ba sngoba dan syo ka kam ka jam kalat kalenti ki bakin yo wan shong ki jat jong Jesu ai ka por shong ki jat ki jong bread ya kata ke jingkit ka bakia ka bat kata nem ta ki kun sama bat kum ki kemi ki kparu ni don la ka jong ka jing kuslai ki don ki riu kan thei bat ki kun sweat
ki badan hakan ka jingseng ka bamanta kira kun thai bat ki kun suat ka tien jong blai ka ong ka tien jong blai ka ong ba ulong u blai jeng ki kun suat bat kirang le kiran shipon baha kira kun thai ya ka bala no ki bat min dan ki ba ki la khalat no ki kpa jong ki kun dan bagi ya ala ka jong ka man bat ala ka jong ka lenti ka jong ki kataru kadai ka jingket ka bakia bat dan ki puar ki balen si bi perkhan katamut ki kun ngadan nga kat kentai marwe ka jingtrei ka jong ka barel da engan pendam kan pendiang ye ki kun kata ka jing kuslai gawan bai kumnon pen he ngan pen san ye ki kumnon ay ki karyam ka bai ka biang le si ki kun kim pat nang ban pan ndai ki sunang tang ban ong mei ita ipong ka sakti ka batmai ka bai tenan ngar kwa lang ndai kum ki kmi teng ni jaw mat habari ngan ai da ka ngan pen thiet da ka ki jing kuslai haga GM ki wan ba habang apaya ko ni ka benta ngamna da ban kelet ya ka wei ka poetry ka ba u susu tham u tho haga ni ka kwat ka dui taraksia ngam tip lagi kena ta ki dan pulin ya ka ni ka kwat ya ka ni ka poetry ngakan mau ka wei tang silan ya ka mau ya ka ta ka kentien ka buong ngati lang aku selai ngan bisa balai ngati lang aku selai ngan bisa balai ba uni usus tham ukrennya kini kintien namar kadai hakapor ka ba ulong tangkum unong hikai bila kan semutu unong hikai school mission de jinyo ba balen ba hakata kapor ka ulong tangkum unong hikai syopo syampung kita kikun ki badan armer bat ka kemi kikun ka lok ka jong ka klan bat kuma kata ka por usno ba ulo o badum utap lok ya ka yeng ka jong kani ka nong sumat len ka jong ka klan no kini kikun ki badang ren mentah ka jo ka por ngan long kum ukpa ngan long kum ka kemi ngan long kum unong sumar ngan long kum nong pet nong kemi na ka banta jong kini kat bodang syong ban perkat kata wan ha ke chimut perkat jong lada ublei usumar ya ki simbeneng lada ublei usumar eki bar obran ha ka perthai mariam kawan ke jing perkat ha ong kat no tam ya mi kat no tam yang ngau ong ngadei ujing thau ba kerpang jong ublei ngam tharai bu bre un e no ena kawan kata ke jing tingen kan sien long ko u bread e kata ke jingket ke ba khia ke jong haki kijat jong trai jesu bat kata ka penlong bat ka ainin sien yo u tho ya kata ke poetry bat kata ka be silan ke bau ong ngati lang aku slai nan bisa bale lesi ha ni ke jingseng ka ba manta kidan kiriu kan thei ki ba ban pet ya ka yang ka sam pen biang ya ki kun ki ti na dong shadan ban nyin ken mau bangi long ki jing thau ke ba kerpang ki jong play ka sithi ka banang kong jong petras kala nong ka ba san ka de khat ke ba nyo ka ba ong da ka ba bread no ya ki jing ku slai bar ro na ba usumar su kher mau ngajer tang ta khandiat kali jingku slai ndai ka ktien ka job lei ko ong da ka ba bread ki jingku slai bar ro ki jingku slai bar ro ka bangila kan semutu na dui baret haddo ka bakrau ngin bread ka ta ka jingku slai na ba usumar su kher mo leit na kan ni ka jinseng dangi poi hala yeng le singi pet ki kun pi jaw ma balai ba pijau uman kini ki kun ki ba pli ki up ya ka jing besai ka jing betia na pile cheyeng la se pikuslai ukun undan hayeng bat pile cheyeng la se la shai ka si dan manur manu na pedang jing piki kun samla ki ban salet na ka benta ka interview jong ka nono akam
Kaktin ke jong blai ko ong bread no ai ki jing kuslai bar atrai melakula ka shong statang hanga ka shong statang hangi bangin bat skem me kata ka kula ke jong o ka shong statang hangi bang langin ngeng namar kaktin ke jong blai ko ong kat kum ke jing ai jong pi kum ta kan long ya pi ki kun samla let's say ndah ba pli pai shaliyen pinkin mai ke ka ba kaktin ke jong blai ka ba ong bread no ya ki jing kuslai bar but klem aratin hab api bread pi sok jai kamin sim ke jong pi pim sngo aratin ai but habingin poi halayeng om tang mentah ngirana ka yeng ka bakentang ke jong play ndai ha yeng ngin shong ngin ai por ngin sngap ken ka ik mo try udon ban kren ni ban ai ni ngila yo shibuan ya ke jeng batai menen stem kumno ba ka matha ka put kam mat mangi menta tungin jet ya ka ni ka lenti bangin ai por ban shong ha ki jat ki jong try kidan pun kilong kemi kibanda kani ka balang apo kuala pati kibang juyo ban lejing le angkat bat ki bala shong thai ngo bat utrai kawai na ki jing kai ka banga yo ha kawai na ki jing lejing seng jing ha ka bai tai long kimi bala shong thai ngo utrai sharing mi na kata ka jaka na kata ka yeng ka binisa namar nilai jing seng shabar na po mikalaya bat kadai ke si ka ba la kut ke jing seng bat kia lam man let kai ni te berok kila ya long kemen ban yo ban yami ban yelet kai iwe la perkat ongan thiet la katai iwe ongan thiet la katang ra e ki kuan ban kumni kum tai ter ban ini long kumiong chung ini duai shua bat hakata ka pori on tingin duai atrai hikai ini habang ilet sayo syahan nginom kuslai bat nginom supenlut ya ke ai ka bom dei ndai ni IT ham ni mami men ai ke jin start ke ai ka bingiran kam bat ke ai ka bangim dan kam ni en wa ya kata ngayo ai ka jin ka ya nang ta no bingin nang habangi le ya kata ngin le no habangi le chata ngin le no bat ka ktin ke jong play ke yai ken mai ni hatu anta bingin shong hakiki jat ke jong tra jisu bat ban bread det kata ke jingkit bakia ba hadu menta le singim pat yo ai ko jupang ya ke ai ka bani pan no utrai le singim pat nyimpat shong te ki kijat ki jong ngi shudwai men step men mit ka syukun no ngi shudwai men step balaki men mit shaban tia bat kata ka kerno andai ka ktin ke jong tra om shong pun ai por bangin sangap bangin ya keren bat ngin ya thu ya ka ai ka bangiran ka ngin ya thu lot au na duk ka lot baro hoon ni tip ba utra ula tip shwa bangin lek ban ya thu au henry ke ai udan kami karong utrai ap ini bangin yo ban bread ya kata ki kijat ki jong bat mau on thau kalan bat ngin ai por ngin penlut por shipon ban ya thu ya ke ai ka bangiran kam ha ki kijat ki jong ki jing kuslai ki jong ni kin pet no kin suk jai ka men sim ke jong ni ha bangila nang ken ban pai shau trai ban shong ha ki kijat ki jong kan ni kadai ko wai ni ki jing wai ka ben se san nat ba ka jing sang khna ben je wai bat khat ba ngana pen le chimot ya ka ni ka jing wai ngat sngo ba ko dei ba na ka bentai jongi ki ba dom ke jing kuslai ki bakit ke jing kuslai ha ga ni ka jan ni kata ka jing wai na ka ba san spa khandai ku wai ka ba ong one red ha ula kuslai baro pi ba tha ba smo si pin wai ha ba jing it neng pin man o kan no pin kemen one bread ha ula kuslai baro pi ba tha ba smo si
ka jingruai shem sim unong thau ya ka ni ka jingruai ka long shisha ka ba ushim ya ka ba ka ktien ka jumplay ka ong one ban bread ya ka jing kuslai masau evas mau ternat ya ka ni but have you done hapdeng ka jing kuslai ngin kan mau ya ka ni ka jingruai shem sim one bread hau lakus lai baro pibat haj basinsi kabenta kaba kaba ngakwa bangen ya phaya kani ke janmiet kaba mpa kata ka beningkong kabang ong ipikir ke jingkus lai bat menta ngi sau tho ba da ka bangi bread ke jingkus lai laki jong ki jingkus lai kamong ong dan simpun ba ke jingkus lai ngimla banjer andre ke ka bangi la bat ong tangkat dogat ni khendiat tali kabenta ka ba arpan ka ba ngakwa ka bangin ong hani ke kita ke jingkit bakhia ka bangiran kamban bread bagi kijat ke jong jisu bat hang ni kabenta ka ba ar ngabu ka jing bom smola ha ba ka jingkit ka khiathan ka jing bom smola ha ba ka jingkit ka khiathan bat namar ba ka dei ke jing seng jong ki ken thei kin kham puan hi ki mat ki ban ya ha bat ngi kum ka jing seng kan theng ha kani ka benta ka bom ka jing bom smola ha ba ka jing kit ka khia thang ting teng ha ba la kit palan ka dong shisha ka nam jula ban kret ye men jama ha ka por ka ba yo shuti sa shnong ni ju smo tanat ba ban let shalin kha ba imei ba pa kiran bat kata kesnem kadai ka ba imei irep so aplang te kata ka jaka namar ngisa asar kham bat kan ka jaka bi irep so aplang kadai smolen da bat kata ka sibio shuti imei ong ya kuan ya le shalom ya ti ni so aplang bat ndah ba ya le shalom kan ti na so bang bat tai men jama kata ka kho ka ba he ba ila kit ya ka ya ta so aplang na duan nata na pa langkai mai long kun tu ke jingkit ke khia palan pinom la shu ban kit tu ke jingkit kat ba pinda poi yang la pang sakan ke tapeng bat warandang mai la song tu ya ke jing kemen ban yo ibo ta so plang ba met ba jing kemen ban yo al so plang wan shala yin kit ya kata ko maria poi yang ban bo ya kata ko tau so plang la kia yam atat be me ngasum tu isya ke jingkit ke bekia bat menta ndah bang la poi yang ndah la bo ya kan ka ko rengkat ong so plang ngasum tu bang la lai lui dar poi yang bat kani ka jingkit ke bekia ha ka jingya kanti ke jongi nidon la ka jong bat kani ka benta ka ba ar ka bong ka jing bom smola ha ba ka jingkin ka khiathan ha ka kitab Deuteronomy kalau nong ka ba ar kuwe ka khat ka ba ar ho ngan pule ka ni bat dada pidon por sapule pat hayeng ngin ya pet ya ni ka benta ka kitab Deuteronomy kalau nong ka ba ar kuwe ka khat ka ba ar ho hang tu na shem ya ka ni ka kentian ka bong ukun jongi ulong uba mutlam bat uba kian ko ngu ya ketien jongi ulong uba kanggal bat uba bupan kani ka ketien ngasmo bakaya day bat kata ka jing bom sngau la chu jongi ban kit kata ka jingkit bakia lada ukun jongi udan hakani karukom ka ketien ka jumplai ko ong ukun jangi ulang uba mutlab apa uba mutlab kamu uba duki bom la ban pembet uba apa ya kiran ai bom snap bom kuat hidu ban ko mu bat bom la ban hikai bayale persya idon kijat kun ki belong duki bom la ban hikai bat ki bayas ngotenat ban ele persya ban bat nanta ila ong ang ni ubakiat bom la kadai ka benta ka bangala ong tan bayale persya bom la panikai kikun ki ba mla panikai ki dan kapor tenteng baki beri ki ong ni tu kun imat hayeng kim je kai mo kim ki kemi ki pa ani ka tu ka kun jam ki balai ka long kum tu balai belum kum tu imat kim je kai hayeng asam
Dari pimla mantep kat no ke jinjau mat jengki kemi hayang. Kat no ke jingku selai ke jengki kemi hayang. Ki umat ke batui menmien bat menstep nak ke bentar ki jengki kun ki balong pun kita. Ki kun ki bom kok no. Ban kumbaka ketien ke jok ulai ke ong bagi singi ke bakat du ki kun ki long ki bom kok no ki batang seneng bat kani ke bentar nilak ban i baki don kini ki kun kumbaka ketien jok ulai ke ong ulong bakangga balalot ya ke hai ki bapun ki bentar ke jing lalot ke kit om tang ya ka ban ya ke di om tang ya ka ban ka di hayang bakwa ban wa tang ya lagi henry balalot apa jing dan jing em balalot ka khendau ke siap balalot ki bapun ki bentar bangila ban om kan niru kadai ka wei na ka bentar ko mengi om bom jidan jing hun nang yo nang kwa bat habakum kata ladangi yo i ki yin ki sen ki jongi balong komta ngin snola syu bankit ya kata ka jikin bat teng yong kum ka kemi teng soman king saga khale ngam snola syu bankit ya kani ka jikin ke ka baka ktien ka jongplay ka penken ma yangi ngan sapule ya ka hadian habralak ban pendet ya ni ban ka bang ong epi mene hakani wan hakanu hakani don hakanu ka por baka jingkit ke jongi ka bangim snola syu dan ka por pinang lu wat tang ban duai dan ka por nda bala kia kata ka jingkit nang ban duai kisutut tangki umat ka jing duai kami kisu ong Jisu ngim nang syu ru em ommi nei Jisu yo i ya ka donut ka ba shapo ka jong ki kemi ki kpa ke ka binidan dan ka por na trai pi shem ya kata badan ki por ka phin nang syu ban duai ban ngamat ya ladi mangi kum kayeng ngimat ya ladi haba kata ka jingkit kala kia ngim so la syu bankin ngim nang syu ban duai ngim nang syu ban pan ke ga ngim pan kum nungin pan trai padai kum ha kata ka por ka generation sim ka ain sim hadu kata ka tai bat norwation sim nom ruasyu nomor ka por la herst hadu kata bat ke ka ba ngashwa ban penken mau ha kani ka por kum ha kata ka por bam nang syu ban duai nang syu ban kren ki perlok teng kila ban ong balai tu ikong lani tu ba iklan ta im chu kham kren breu syu namar ge jingkit ka kia ta but norwation sim ko chorus ko sispa lai ku yo ka bu ong ngade ban tu ala ban ra ngamla ban ba la ka jingkit marwe but hang ta ke mingis thu ban bread ki kijat jong Jisu ya kata ka jingkit ka bangin sngola su ndah ba ka kia om tang hayeng ka benta ka babuat jong kani ya kata ka bangalo ong ki yeng ki sen ki jongi ki badon ki bakum ki ni kun la de ngiyo ka por ka baklo bangin ya kren tang ya kani ka dekat ka ba arpo ka por ka la kan ya chipun dengan eno angta ba ka pan ka jing bom sngola haba kit ya ka jingkit haba ka jingkit ka kiatan dei ha ka jingkit ya ba ya ka kam ka jongle ha ka jingkit ya ba ya ka kam ka jongle ki kun samla ki dan la ka jong ka jingkit ka jing samla ki long kemi ki long kpa bat kum ta ter dan ki por ki ba pila ong ngamla syu bankit ya ka ne ka jingkit ngamla syu bankit ya ka ne ka jingkit ba ro ka ne ka jingkit ka bakya ngam snola syu bankit haba kan pangidang penan kam ya ka kentien nga lani ngamla syu bankit ya ka ne ka jingkit nginom la sisya ru da lele ya ken mayo Moses hakapor ka ba ushim ya ka kam bat ha ka ni ka kitab
Exodus lari puli kalau nom kat pran ko dikhat ben kong ter haba Moses usyong ban bisyara ki kun Israel ona dua dang step hadu ban dekem yang lain mar way usyong bat le ekakam ndei snow kemen ba thau jong ushim ya ni ka benta uyo I ya kan ni ka jingle jong Moses bat om ye kani ka ba mile kamlong ka ba baha kani ka ba mile kamlong ka ba baha ba men kit marway ya kani ki jingket memdan por ban le ya kani way brio uk thau jong om kani ka ba mile kalong kamlong ka ba baha bat memdan por ban le ya kani way brio Sngau kemen sibun bang Moses usngap ya ke jingong bat haba usngap ya ke jingong kasting ke jikin hindi nungkong sngau la syu ban kit bakata ke jingkit kena kia alam haki jingeseng haki department ki ba per kalam aratian pima de ke jingkit ke bakia kamtam kani ka snem ka ba pin kre na kam ta ka assembly bat ka ban long ro ka jingeseng assembly ka ba kerpang na ki wai pan kinongkit kam maka bat klan aratian haka jingkit ya ba ka kam ka jong play klan aratian sola syo kan ka jingkit ka la khia ngam sola syo ya kan ka jingkit ka bala khia pan ke ai ka ba Moses haka ta ka por ka bala khia ka jingkit haka kitab jingken bu ya kan ke jingkeli wong balai bamila penjenjar ya la usyakri balai bamila penjenjar ya la usyakri namar semua kata ka jingket ka ba semua la syu anket haka jidai mati kon Israel ban mangiru teng haka jingket ya ba ya ka kam ka jongplay ka jingket ka khia palan ba teng i ong ngam tre syu ban kit ya kan ke jingkit kalau khia coba palam bat ngam snau la syu kat bang ni dam ong hi nga ndai ke ai ka ba Moses ai ke jingkai usngap bat usya skor ya ke ai ka ba u khau jong u ong ha ke ji tre ya ka kam ka jong play ke ji kit ya ba ka kam ka jong play bat kham tam yo I ba hamman lagi por baka jiseng he jong ka balang kan wan ki prabange ki khlan ba bat aku tak por usut dan utur ba usut dan ahjam ba ulet sya ki samla ulet si ki long kapa ulet si ki long kemi ban pen so tho ye ki kata ka jingket ka bakia bat dan ka por ka ba usut dan u bishni ban yo I bagi prabanget kia long ka way bigi shet ram nrei ke ai ke ba ulawan pensyai ya gitu ki bakit ya ka jingkit kani ke jingkit ka bala kia tan hatu mela hatu phala kat ya ka assembly ba phankin hatu mela kat ya kani ke assembly ya kani ke jingkit ka tien ke jongplay ko shong ha ki jat jong Jesu kum ka jingseng jong ka balang hanya kuala pati barok kawai ban syong haki kijat ki jong Jesu ban snap ayu on hikai bat ka jingkit ka bak khia shisha ni sno thu naman nirang sudap ya ka assembly jong ki kenthai ha shnong jong ni kata tang ka assembly jong ki kenthai ndai ki jingkit ka bak khia ni pun kam dai tang ka por lang jeng seng te ki snam ban pen khre da ki snam ban yen pen bet ya ki kam ya ki jam jani kam tam da poi ka por bat ki jing ki ya angkat kata ki jingkit bak khia ka ya angkat ndai ni ai ngo yo play de ha bang nang ban syong ki jat jong teng ni semua bang la syu ban kit ya kata ki jingkit ndai try ai tu na kwa ban penkut ya kan ni ka jing ya selok na ka tien ka jong play na ka tien ka jong play na ka kitab Exodus ha ba kata ka jingkit ba khia ngim snu la syu kum no ngin le ka ai ka ngin le lada kum ki kemi lada dei hayang asam shanungin pet ngin le ya thu e ki wai pan
Hatungan ya tu sekiwai pan lada kini ki baya ket ya ba ka balang hatungan ngan le shanu hatungin le ne tu seki MLA seki minister jongi ban ong pet kini ke jinsan assembly ki jongi kalong kumta insyong ki kijat dong jisu ke jingket ka khia bu kata ta na kwa ban pen kun da ka kitab Exodus kelnong ka bakhat ra ka de khat ka ba arway ka ktien ke jung play ko menjen haba kata ka jingkit ka ba khia pa yin la shu ban kin ktien ke jung play ko menjen na uta upat ba ro yanu ya ki bril ki banang ngap ka ktien ke jung play ka hikai ngi bingin jet yanu jen na uta upat ba ro ya ki bril ki banang ki bril ki basian ki bril ki bishakti yau play ya ki bril kan ki bahok ki ba isi ya ke jinglalat ka ktien ke jong play habangin dei dan shong ki kijat ke jong trai ki don ki por ki bangin snow la shu an kit marwe ni let chi ki bril ki jong play ni let chi ki bril ki jong play om chi ki bril jong ko perthai ka ktien ke jong play ko om yin chi ya ki beri ki banang ki basian ki basyapti ya play bat ya ki breu kan ki bahok ki ba isi ya ke jinglaban kan ni ka de ke jingpen kan mau na ka benta jongi ha kan ni ke janget ke banta ha ba ka jingket ni sngo ba ka khia palan tungin shim ba ka ktien ke jong play ka ong ayu ni ha kan ni ke janget kini ken kin long kinong ya rap ni at ka ba kongsan tam na luar ba kini ki balong kino yara ka ba kongsan tam kalong ngin syong haki kijat jam Jesu ngin berat bat kini ki jingket bakia baro mapi ibadan ki komiti ki ba per ban pen kre ya ka assembly ban pen kre ya ka jinseng ka he ba ka ba ngila ban ong ka jingket ka ba kia don ki por ong him snow la shu ban ba dan kipor ba ni hapan sei but bat bor met bat sin jing dan jing em jing pa ka ba ong san ngin le shau Jesu ngin shong ha ki bijat ngin penlut por ngin ai por ngin penlut por ngin ai por ha ba ka balang ka khat cha ga jin sem duai ngin ai por ban wan ban shong bijat ki jong trai ngin ai por ban ngap ban cha skor ke e don ban ong ni ba dah kini ki tien ke ba khandian na ka ta ka prong jong play amen.